U Myntri Khynnah ka Sorkar Pdeng, u Dr. Raj Bhubhan Chowdhury, u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Jal Shakti, ha ka 22 tarik u Nailar 2024, u la hiar jurip ïa ki skim bapher bapher kiba pyntrei ha ka district South West Khasi Hills. Ha kane ka sngi la synran lang ïa u Myntri da u Bah Comingone Ymbon, Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Water Resources ka Sorkar Meghalaya, u Bah B Mawlong, Deputy Commissioner ka District South West Khasi Hills, Bah I Lawriniang, BDO ka Mawkyrwat, Bah K Nongbasaw, EE ka PHE bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi u Chowdhury u la sdang ban jurip ïa kine ki projek nyngkong eh ïa ki dam ha Rangmaw kiba la pyntrei lyngba ka skim Water Resource, Pyndenspar, Sakwang, Photumnow bad ka Mawten. Ïa ka Greater Mawkyrwat Water Supply Scheme bad ka Nonglang Water Supply Scheme. Bad hadien ka jingjurip ka la don ruh ka jingïalang bad ki officer jong ki tnat sorkar bapher bapher jong ka district. Haba kren ïa ki lad pathai khubor, u Dr. Chowdhury u la ïathuh ba ka jingwan jong u sha Mawkyrwat ka long ban wan peit ïa ka jingpyntrei ki skim bapher bapher ha kane ka district, khamtam eh ïa ki skim kiba la bei pisa lyngba ka sorkar pdeng. U la ïathuh ruh ba ka dei ka jingthmu jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ban kyntiew ïa ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi kumba long kiwei pat ki jylla. Namar kata man ka 15 sngi u ju phah ïa ki myntri sorkar pdeng ba kin wan sha kine ki jylla. वो मेघालय में डेवलपमेंट के different parameters में, स्टेट का क्या कंडीशन है, at level of India के अदर स्टेट्स के कंपैरिजन में क्या डेवलपमेंट का लेवल है, इसको असेस करने के लिए हम लोग आए। और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी का एक विज़न है कि डोनियर स्टेट्स जो हैं, उनका डेवलपमेंट पर बहुत खास ध्यान है। और इसलिए ईच 15 डेज़ पर कोई ना कोई मिनिस्टर आते हैं यहाँ के डेवलपमेंटल वर्क को असेस करने के लिए। और इसी कड़ी में हम आए हैं आज। और यहाँ के डिफरेंट जो प्रोजेक्ट्स हमारे सेंट्रल स्पॉन्सर्ड जो स्कीम्स हैं, जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, उस प्रोजेक्ट्स को असेस करने हम आए हैं कि यहाँ पर क्या डेवलपमेंट हो रहा है। और उसमें डिफरेंट पैरामीटर जैसे health and nutrition के लेवल पर, not only जल शक्ति के, क्योंकि एमओएस जल शक्ति हैं, तो जल शक्ति के लेवल पर ही नहीं, बल्कि other parameter, other ministry के लेवल पर भी क्या डेवलपमेंट का वर्क हो रहा है यहाँ, उसको हम लोग असेस करते हैं और पीएमओ को सबमिट करते हैं।